Kakasi Students Union Nongpo Circle mentaka singi hapo ka jingelam usamla John Lengdo Presiden ka KSU Nongpo Circle bat usamla bayashan lang Kharshan Lor General Secretary KSU Nongpo Circle ha ka jingdon lang ki weipat ki dekhot bat ki nongyelam ka KSU Nongpo Circle mentaka singi ka khatsan tarik naitung kilalej ban yakendu yu subdivision officer jong ka MEECL han Nongpo halor ka jinglip light ka bakha kha kumki dekhot jong ka KSU ki sngo khiabha halor ka jinglip light ka bakha kha wala ka sarkar kala penbena ba on amdan shu ka load shedding hanrei kumbalong menta kala khamjur penban ka jinglip light banya ka load shedding habakran sekilat pathai khubor usamla bayashan lang Kharshan Lor ulaong bakane ka dei ka jingut jong ki babun halor ka jinglip light bat ka basngo si shu kalong bau SDO umtre wat ban yakenduru yaki dekhot ka KSU Nongpo Circle ban ai jingsha yaki halor ka jinglip light kha kha kabakta yaki pajba nong shongshnong kan Nongpo bat kumju jong ka dong ribhoi hi bro ka wei din ka jingyo jingut jingnam na ki bubun balang ane po dong Nongpo ko jungi bat kumju ki ba markhap bat ka Nongpo hi halor ka jinglip light kha kha ane Nongpo kabana kapor ni Jumat jukundu ya kene jing ka jing liblait kha to hadang kini kinjat sengi nak liang gomen kalap punap kendon kata kalut seding to hadin ya kata nim super atrai gila bendon kijing penbej hanu huno ka jing kenria iki pus ne ki jing kata jing punap gomen ilu seding hentai ka bolong hadin ka khatwi terik menta ubenai ba upuar minister uba presiden song ulah punap bala weng ya kalut seding mereka ini kepusul perpat, kayak kepusul long pelapat bah hadin bab nai kalut seding nadu khlui tarik bat mentala hadu menta kajing liblai kalong kampalat bani kajing liblai akan kupor lu seding kendiak ngasup batai ya pia khamat di media badon lang nepor ba ya ka jing penmi ya boarding ro ka bubun tam kadih poripoi laring nyekran hapo kadih kasi cintia nyidon hadu ndru tuli ki por generation larangin khanya ka fast second bakatat nakte napo koribhoi lain khanya ka borwaru kadon kapatan napo damru kadon hapo ribhoi ngedak ong ya ka new bagol untuk project na borniro kadon hapo ribhoi ndre ka ka so phlapat ka sulong thamula ka belip la kha sikharu kadai hapo ribhoi bat ka cakap mi boarding ka ba he baru kadon hapo ribhoi ka jinglip la bun tamru kadai haribhoi habede kana na kaliang jingi ka KSU Nongpo Circle mentasni ngelawan ban ya kendu ya Westjo hakne po office sangne po Nongpo Henry ke ka basulong pelapat ka ban nak liang jong Westjo usem latre ban kendu yingi nak ki daw yak tangin tip Henry gejing daw gejong golong ka jimpun kam te yak tangin tip bun kam Henry ngim sumlawan gino gi penta ka jingwan jingi hakne por karitang bengin yo jing tip nane ka jing pensai nak liang ka department ka badon hangne mentah lor bedi kene ka light ba kadai nak ka daw ka jing lip light kha sikha hangne po Nongpo mereka ini jeng bam trek jong isu bani kenduk bani kena upor nyim super kata mereka nak liang jong kaseng hi ni bu ka jeng keli sa ki bor bari pek ya kena ka benta bagi di ben pensai ha luar ka jeng dait kha kha hne hapo Nongpo baik mengitip bar fight kalat ka de pong santam nadu haying hasam nadu haki office rekam haki school haki bar fight gi benta ka de kalat ka khmat du Henry kai ka bolong mata hapo Nongpo hi ya kalait lalong kumbas pen lekai yang iki pajba mundon liur mundon perem mundon telang mundon senrai hapo Nongpo area slip light bed lada por liur dila ban daw badai baklem kiding bejur uslap bobhen kita kiding kisik ai hoj haki por terang hapo rang bar khoi ro kabumut balada slap rulip light lada rang rulip light kata ka di area Nongpo ban ya kap bagi ai lu siding bagi pemerintah ka government makan ya dan kami blight susu ka por bombay lu siding ka Nongpo ki bubun ki pajba kila kerpat ini bangin lek ban mi sini office MSB bangin yo tang kata jing pensai halor ka jing lip light ka ska Nongpo andre ke ka ba long ka jing bom trek jong SDO bani kendu ini ya kata ngam super andre nak liang jong seng yin sasyong bagi lam district jongi bangin sesium yak senjam bangin weng yikine ke bor hoj ki jing ki ba ki pajba jong kadong bak than jingi ya kendu jingi nak por kabar pat haka bidai bak jingpoi jingi belait ka jingpoi jingi belait ka de wei ka ba lapung tam jong gi bubun balang hangne pon tang la penong ba ya ka belait lapoi tek man ubenai bat ka jingki u belait ro kam juduna kam juhar mong ka belait kam juhar ndrei ka yikiu bet
nak por sapor bat ka jingli blai tru ka debit nak por sapor te ka e ka so long thamla ban ta la ki poi blai nyap su tik kat baik ya ka lai pat ngin ju di kana bat ka we ka e pat ko ban ong kana por ba ya ka boarding listrik saki we ki jela ki basenda ka jela jungi dang la ban sam te bele mla ban biang ni ki trai jaga hang ne hapo ka jela ka jungi ka ba ar pat kelong ba la da ya ki we ki jela la ban supply ki lai ki siu ni kham sim e yang lai nya ni kham tan e yang lai ni rung isiu ka pisa te ba ni siu ki pisa te ka boarding ka kom sam ko di belong ka biang bat ko we ka ban ong ka khadu ha bi dei bat ki jaka ki don ki jaka ki khambun ki factory ha kini ki ria pin siam ba kam ju jam kini ki jing lai boleh kum kini ki ria ki ja ki don ki jaka ki babun factory kini pin nomla ba jing ja ba jing lai kha sikha kari tang kini ki ria nong kum ha nong po ki ria marjan ka jing jor ba ka jing lai dan nak yang jong ka seng he bide bene ngin sa syong perkhat begini lam distrik de bin sim ya ka e ka senjam benle krang bangin wang kini ki jinge jong ki pat ba jong ka dong ba thain du proi hi bor wei